ka CB ka dika bill ka belong unconstitutional based on religion. Next kam ba ya ka nika bill andalawan ra ban tes ya ka hapo Supreme Court kan separate ka nika bill atas bet. Ndrai ni pa kum kinong shong jong ka nika ri India jongi kum ka nika jela Meghalaya jongi ka badan hapo North East ni day panjang persya. Namar ba ka nika bill kam day ka bon ra development ne ka wan ra jimentoy nam ta jongi pa ba ndrai ka day ka puts ni jong ka BJP nagam ta ka vote bank jong ka khnang bakala ban shong ha ka bor ni pet kum kanuksa kum pok state Tripura ha Tripura majority government ketika BJP balai pelabun staki mender na pok Bangladesh ki trairi hang tei kila long ki minority ti hatu hila mo bangi Indonesia kum kata ka pot sepsni kawan urlong ha ka jelam kaliya ka jumi ngi ki brio ki samla ngi pat ba akan dikari jungi kani kari kamla man penbiang jak po yangi kamla an penbiang kam ku jam yangi hapet kini kino hikai de kisau benai kisan benai mentai ki pandio tulong ki baterai home guard ndri benai nyo benai ki pandio tulong tikin wan pen boy shnong sa ki brio benapa da eipat mangi ki basyong kani kari ngin im kalong kapaling mo bakini kinong yalam jungi ki keren kelan jalbi hapo state ke jongi ki pen media ba lada kani ka bel ka pas ngan penyap ila di uwei ba ngila pha kita kinong mi khmat ki jongi spo ka ying dorbar thau an ba hapo kari ba ki persya ka bel kat ba anda kani ka bel dalam table polok sabha kita kinong mi khmat kinong yalang ki jongi nang ni ki om bagi support ka bel tingim la ban shania haki ngi ki pat ba ki budget ki ngi ki pat ba ngi dei ban pen I bang idon ya kapor persya bangi ngem smol tenat bai ka dikapil ban wan long a nya kan dikari ke jungi balada ngi sya ngi ngam ja kalau wei ke jungi ke dana ke jengma te ko pat ba para nong song kun samla yakini baro kiseng balang baro nga ai ke ni ka jing kan man ka jing kersya ka jonga bat baro ki bapun ki ba kersya ne ni bakin mi khmat terus khmat ban jeng persya ngi kabil ban keren persya penyelek persya bahkan ni kabel kam day ban wan long ai akan dikari ke jungi